Kublai pi barok ngi pediang sungbai pi syakatup kubor mentah ke janmit. Beraswa bangin pai syaki kubor ki babnya nginya petchwai ki mat bakongsan. Beteng ka jingbam ya sngothu jingmut hapadeng ka nehu bat MCTA halor ka National Education Policy. Temu ka sarkar ban pentrekam ya ka NEP haki kerdan pule secondary but higher secondary. On sale tulap ke sarkar yang kinohikai SSA kat kum kedor belabu da ke sarkar ong unong ai jingmut jong ketenat pulih putih iba HM Shangpliang. Kutno ke jinglek men ke babarok sisnem halor ke jingdap sis pak snem ke St. Edmunds College. Bat larake ya ke National Sports Day hakeleng keri kentup ya ke jela Meghalaya, ai kublai umentri rang badu keri ya barok kinong lek kai sports. Kikubor kibabnya. Katba ka jing persya ya ka National Education Policy kadang yai beteng ha ka jela ka Meghalaya College Teachers Association henen kesngi kalayat ho ba ka association kandang yai beteng ban sange shim class ya ki first semester kum ka jing persya ya ka rai jong vice chancellor ka nehu ban pentrekam no ya ka NEP arhajar arpau mentau snem. Ka MCTA kalau ong ru ba kinohikai ken omtre ban shim ya kan nu ka kelas na ka benta ki first semester hapo ke NEP. Shu ke MCTA kalau bu jingkeli ru halor ke jing sngap jar jong ka sarkar jela halor ka ne kamat da ka boong ba ka ne kan kata ya ka bha kamiat jong kinohikai bat ki kena pulih. Unong ai jingmut jong katanat pulih putih iba HM Shangpliang hene kesngi ilo ong baka sarkar ketemu ban pentrekam no ya ka National Education Policy wat ya ki kerdan pulih secondary but higher secondary ru. Habakren sya kilat pathai kubor iba Shangpliang ilo ong bakilat dap bantau ya ka Education Commission bat ki don ru sakiway di ki committee ki balatrekam kum ka textbook review committee. Kat kum ka jing sngo ka jong i ka textbook review committee kan kmi bnia halor ka jing pendrung ya ki syllabus bat ki curriculum ki bathamai da ka ba ong shu ba ki yale ban pendrung ya ki kot NCERT lingba ka embos. Hakaway pat kaliang ilo ong ba kaladap ban sedang ya ka jing pentrekam ya ka NEP haki college bat ba ki college ba per kiladap ban pentrekam ya ka de ka policy bathamai. Ilo ong ru ba ka sarkar kaladap ban penpau syai ya ka jing sngo ka jongka halor ka NEP. We have constituted the Education Commission. We also have various other committees that are already in the pipeline now. So though we are in the mind of exercising to bring in NCERT books too in the present context of the books through the embos, and therefore this textbook committee will also do such exercise. And while you talk about the new education policy, we understand we are taking baby steps now to start implementing the new policy, and therefore the teachers need to be trained. There is a lot of work to be done, and the preparation have already started. Unong ai jingmut jong katanat pulih putih ba HM Shangpliang hene kesngi ila pentip ba ka sarkar ka don jingtemu ban siu ya ki tulop jong kinong hikai SSA kat kum ka dor balabu. Haba ajing kren ha ka jingyalang bat kumju ke program penkup buram ha ususut ham auditorium henen kesngi iba Shangpliang iloong ba ya ka file ka badon ya ka jingbu dor jong ka sarkar ladep ban pha na katanat bat ilaong ru batang syuyop jing menjur na ka sarkar halor katay on sala ban pelat no ya ka sanpu ar klur tingka ka tulop sya baro kinohikai SSA. Iloong ba kapisa ban siu ya ka installment ka baa ladep ban pelat mentau benai bat ka jing siu ya katay kapisa sya kinohikai kalaya chat. Hakaway pat kaliang u president ka Meghalaya SSA School Association iba Aristotle Rembay iloong ba kiladep ban ay ya ka dorkhas sya ka sarkar na ka benta ban pinskem kam bat ru
norms which we were supposed to provide to the SSC teachers. That already is in the process of the file has already moved from the department, and we will shortly, once the government releases that, we should be able to release the 52 crores, the capping salary to all the SSA teachers. So now the government have already constituted the State Education Commission, and we hope, as highlighted today by our honorable special guest M. Changpiliang, and we hope that this issue, that is regularization of SE teachers and also the enhancements of salary, will be addressed by the State Education Commission at the earliest possible. Ka college bela rimtam hanong ba Shillong ka St. Edmunds College kala penkut no ya ka jingrakhe dap shis pa snem jongka college ka bela ne shis nem lenter minta ka singi. Ya ka ne ka singi penkut la penya da u Archbishop ka Shillong Diocese u Reverend Victor Lingdo. Haba a jingkren u Reverend Lingdo u ong ba ka shis pa snem kam de ka dak jong ka jinglong temen hinrei ka jing sedang jong ka jing ya lenti bathamai da ka ba kadoru ba hakis pa snem bala lej ka college kala yai ne scam bat kan yai beteng ban syakri ya ka imlang ka salang. Haga ni ka singi u Archbishop ula pelat ru ya ka sop jong ka kwat Edmundian Centenary Special Zone bat ka Centenary Edition magazine jong ka tanat economics bat physics. Ka St. Edmunds College kelas dang ya ka jingrak hidap shis pa snem ha ka santarik unaiwing usnem baladep ya ka ni ka college bala remtam ha ka jela la seng ha usnem syajar kendai spa arpula. The various challenges in the past 100 years, but today it remains strong. 100 years is not a sign of old age, but rather it is an indication of maturity, experience, efficiency and growth. On behalf of Shillong Archdiocese, I wish to express my sincere gratitude to the Blessed Edmund Rice, the founder of the CFC congregation, and to all the members of the Congregation of Christian Brothers. Ka Central Agricultural University Imphal ha ka jingetre lang bat ka NAHEP ICAR New Delhi kalapenlong ya ka program ay jinghikai ba artayo halor ka natural farming present status and future prospect ha ka College of Agriculture Kerdem Kulai ha Meghalaya nado ka arpratarik unailar tat hado ka shpotarik unailur. Kumbalai pesan ngut ki faculty ha ka kerdan jong ki assistant professor bat kham shalor na Odisha University of Agriculture and Technology Bhubaneswar na Bidhan Chandra Krishi Viswavidyalaya West Bengal na Assam Agricultural University Jorhat bat ki faculty na ka Central Agricultural University Imphal kileshim menta ha ka ni ka program ay jinghikai. Palalai pongut ki resource person na kelengkeri ki belaku pauk mat syabari kin sa ajing kren bat jinghikai ha ka ka program. Ya ka program play la penya da u Dr. Anupam Mishra ubadai u Vice Chancellor ka Central Agricultural University Imphal. Ha ka program la pelat ru ya ka Handbook on Natural Farming Principles and Practice Volume 1 da ki riu pauk mat. Ban penpau ya ka jing sokia halor ka jing sapriang stet jong ka jing pang conjunctivitis hapdeng ki nong shong shnong jong ka Meghalaya khamtam hathem ribhoi district hinen ka sngi ki nong yalam jong ka sinjuk ki rangba shnong kila ai kila ya kendu ya u deputy commissioner ka district u Arpit Upadhyaya ban kerpat ya ka jing tuklar jong u ringkat ka tenat ka kwat ka kya ban shim ya ki lat ki lenti ban yada ya ka ni ka jing pang. Hakan ega jing ya kendu balalam khmat du chairman uba bibi makdo ki sinjuk ki rang ba shnong kila penpau ya ka jing sngo lingo hadin baki shem ya ki lat jing da bala shim da ka sorkar jela ha ka jaka ban penbiang ya ki lat jing sumar da ka babtha ya ki breu ban deng da ki yet khmat yong la ne ki yet khmat dasngi ban yada ya ka jing ya bet jong ka ni ka jing pang disi alor artli kimat kaman kong golong ga jing dei bat kene ka jing spread jong kene ka jing pang khamat conjunctivitis aborok koi ka ribo district jongi teke ke bang sosi ban yetu ya padba bro mana kaliang jong ka government ka clemson kya ye jing dei kene jing pang kamsin interest ni ba ka sarlot kene jing pang na du na school hadu ki blahe
kabar susu kalong ba kumaong menteri menen ha ka president ngi ba dan kam ban deng ya ki sunglasses ten rei nang nong in yo ki sunglasses kan te jing kerpat ke jungi government balada kamla wan supply ki dawai tu sup pendiang nak tang ya ki sunglasses. Mentagasngi kedai ke National Sports Day. Larake ya kedai kesngi ha ka ap kundai tarik unailar manla usnem ban kinmau burom ya ka lingku sngi ka jong unong yelek kai hoki bapau ke India u Major Dhyan Chand. U menteri rang badu keri Narendra Modi ula ai kuble ya barok kinong yelek kai ha ka ni kesngi. Modi ula kinmau burom ru ya u Major Dhyan Chand. Ha ka ni kesngi u menteri ke Sarkar Pedeng u bakmi ya ketanat Youth Affairs and Sports u Anurag Singh Thakur ula kinmau burom ya u Major Dhyan Chand bat on sapelat ya ki skim bapher na ka benta ki kam yelek kai sports ha ka ri ha ka jingelang ka banlong ha New Delhi. Ha Meghalaya la penlong ya ka jingmare da ka 67 Battalion jong ka Central Reserve Police Force ha ka baki pulit shinrang bat kentai jong ka CRPF kile shimenta shitham ha ka ni ka jingpin mare. Ya ka National Sports Day la ne ka Rashtriya Khel Divas la kinthop ha ka thop jong ki sngi rakhe pendan burom ha ka sin baningkong house nem hajar khat ar. Mintapat ngenyepet ya ka jinglong jingman jong ka sun beneng ha shilong. Ka jing shit kalong 4.9 degree Celsius bat ka jing kriat kalong 4.9 degree Celsius. Ka jing sngam ka hau kalong nyo pusau na ka shispa minstep bat nyo punyo na ka shispa janmin. Kala abandon ka jing hap slap ka ba malu mala haki babuon ki jaka. Shwaban poi siya kabukot jong ka tup kubor nganyapit biyang sa shisini ki mat bakongsan. Beteng ka jingbam yas mutu jingmut hapdeng ka nehu bat MCTA halor ka National Education Policy temu ka sarkar ban pentrikam ya ka NEP haki kerdan puli secondary bat higher secondary. On siu tulop ka sarkar ya kinohikai SSA kat kum kador balabu da ka sarkar ong unong a jingmut jong ka tanat puli puti iba HM Shangpliang. Kutno ka jinglek kemen ka babarok shisnem halor ka jingdap chispak snem ka St. Edmunds College. Bat larak he ya ka National Sports Day hakeleng keri kentup ya ka jela Meghalaya ai ku blai umintru rang badu keri ya barok kinong yelek kai sports. Te paralok da kitu ki khubor ngila poi sha ka bakut jong ka thop khubor jongi menta ka janmit hadu bangine shem yang bat phi la shai ka si kublai phi barok.